Dia hak sedang nga penpawi ke jing dokumen. Kabala pelong yang ban le kumne ban ai kini ki sentek syaki pat ba nong snong jong ka snong Nongthymmai. Dei banga nga dei bru baruspa nga ai pie kini. Dei kamensim jwa ka ruspa ban nga kwa ba pi pendon bentalang bat nga dang kan mau haus nam ar hajar arpau nga trai pidangnya kan mau hayang nga kai ke balaja hang ne hasnong Nongthymmai. Bat kajinga trelang jong pi haus nam ar hajar arpau haka COVID-19. Nga try baro ki pat ba nong snong jong ka snong Nongthymmai. Larang ngamba kalaban ong 30% gide ginong rap. Bat pi dan benta bat nga harengkat ki dekot jong executive committee. Nadu kitu gipor kat ketuka ka jingja haka COVID-19. Na kalian ki pat ba nong snong kila krisyan yang ngaru dan bentalang bat pi. Bat kata kadai ke mensim jong nga kaba kebangga ngadon ke mensim ban sekri na ke benta jong pi ki pat ba nong snong dei tang hang ne syaboro ki benta te kai kebangga ngamut ban ong kolong ba ka jingja ke balaja hawa hajar arpau nadu kine ki snam ar hajar arpau hinga lakwa ban le Nongthymmai bat hadin ba ki nong yalam snong kila keren kila peni yang kai kebangangan le nga la terwai ke ban ya urang ba snong ba executive committee nadu kitu ki por